Kakubor thamai kalami na ying jong u raja ragon shi bat kasonam ragon shi. Kiba ying jong kasonam kila pun phai biang yagi jingdeng kibala ai daki bahaying jong u raja ragon shi hakapor baki atho shongkurim. Kiba ying jong kasonam kila IT yagane yagi jingdeng ksiar shaki bahaying jong u raja ragon shi rengkat bat ki katto katne ki sekhi khmat ki bor shar pulin. Lakane yagi jingdeng kaba shongdor spiu lak tangkala pun phai no harengkat ke jingdon langgi pulin. Yagane ke jingding lapan phai leng baga thanat Rajendra Nagar. Haba lapan phai biang yagane ke jingding uhenmen jong ka sonam bat uhenmen jong u raja raguan shi kila don lang bat ki pulit ru kila don lang hagate ka thanat. Uhenmen jong ka sonam ugowin ulapan phai biang yagane ke jingding rengkat ki kot kisla ki bapura syake ying ka sem jong u raja raguan shi. Hagapor ba ya poi kha ki bahaying jong ka sonam kila ai katto kanne ki jing ai sngo bha shau raja ki bahaying jong raja ragon shi kila ong ba ki kwa ru ban pun phai biang yeki sha ki bahaying jong ka sonam kumta ki bahaying jong ka sonam kila ong ba nginam shim biang yaka nginam shim biang yak e ka ba ngila ai sngo bha shau raja ragon shi ki bahaying jong ka sonam ki ong ba ngim don dustur ban shim biang yak ek ek bangila Aisha ura jaragon shi kum kajing ais ngabha.